hakabaning kong nga aingu yo blay bat nga ai kubleiru ya pi baro ki baju sngap ya kini ka channel jong ka balang nakapor shakapor kublei shibu nam da jong pi pilaya kirshan nakapor shakapor ya kini ka jing shakri ka jongi lingba kini ka online ublei unda kirku shisha ya pi bat unda pendapru ya ki junan kam ki jong pi baro sai sien pat nga aingu yo blei namar kadi ke jing bha ke jing sei ke jong u ka bola pela yang bangan yeng hakini ke jaka ka bamenta ba shopping in lek shata tu ngili ben pendam lang hake jing duai ngin pen tang ke ni ka por show try ngin IT ke ni ka por show try bo men sim jong blei un kren happy iway pe iway lengba ke ni ka tien ke jong u ka ba nga kum ubriu ngamna than ban pen shai shapi Henry ai bonu musim berkuat jong blay un pensyai haka jimut bat haka musim ke jong pi tu ngili ben doi lang ke ni ke puan ke bamenta a try bo blay beren bor halor baro sai sien pat ko pa nga aingu shibun yeme ko try namar ke jing bha ke jing sei ke jome ko try ke ba la pela o try yanga ko pa bat yang hilang baro o try ban ya don haka ni ke puan ke bamenta ablay ban wan ban ya senglang haka kerteng ke berkuat ke jome ko pa lingba ke ni ke online service ko pa blay jonga ai ka buro met ke jingero baro shame ko pa blay badan bor but try nga yeng hani ko try ko mushukri uber red e u jome ko pa blay jonga sheminga ko try jisu be e jonga ngapen ken tang no yelari shame ko pa or share yo thli u jonga ko pa blay badan bor ai ba ka ek ko try ka ba mi na ka shentor ka jonga ablay kandai ke bala persat do musim ba ko jome ko pa nganum kren try de ka jing tip briu de ka jing start briu ngam dani e ko pa blay jonga ri ai ke banga kren ko try kandai ke bala persat do musim ba ko jome kandai bet ka ba me ko try me bu ha ka donut bangan kren ko pa blay jonga try nya aingu ko pa blay badan bor ba mela pha e ka tien ka ba em ka jome ko pa om ban pen rem yanu ablay jonga re me pha e ka tien ko try ban pen khya ablay ye kita ki ba pdiang e ka tien ka ba em ka jome ko pa try nya pen ken tang no ke ni ka por baro shame ha ka kerteng ka jong Jesus Christ bo try bo nong penim jongi amen amen batu ni pom tang ni ban phai ban nga shaka tien ka jong blai ka ba phila ban shem na ka gospel kat kum jong Marcos hakala nong ka ba saw ka khot ka ba lai pusan ter ngan puli hadu ka khot ka ba saw pau batu ni ban ya puli rang ka ni ka pon ka ba menta ban ngin select ban page ka e ba ka tien jong blai ka don ban ya tu ban kren hangi menta ka tien jong blai ka ong kum ni ulo ongru haki hakata ka singi habala janmi yang ini lek shashiliang haba kila ino ti ya upat ba ngap kila ino ti ya upat ba kila lek lam ya u komba ulong hakaliang henry don ki we patru ki lieng lembat u te laki ke eryong ka ba crown bat ki jingat pelong kila palo shakaliang katban sapendap yaka uti uladon hakatdong kaliang ba uyot hia haka singkli kiti kila kersiu ya u bar kila ong ha u kokin rat mem sit nyau satya bangin sayap haba ula kiti ula sneng ya kala air bar ula ong haka duriau long jai wat kishu kumta kata kala air kala jam jai bat kala long kaba jai air ula ong ti haki balai pilong kiba sheptieng kata kumno ba pimpat don ka jingan kani gede ka kitien ka jong blai ka ba pi baro pi yatim henry yang ini lek ban pet akani ka por ka ba menta kai ka ba ka kitien jong blai ka don ban kran shangi kai ka ba ka kitien jong blai ka don ban kran shapi yang ini lek ban puli bat ban puson hangni e ka bible hangni ka yatu shai ba u jisu bat ki senran kila ino ya upat ba syata shashiliang ki klem ya lamlang ya utau pat ba ka bible ka kren shai bau jisu ulalet tangbar ki senran sha tai shiliang da kata kaliang barin kata ki senran kila yalam ya jisu kila pensyong ya jisu ha kata kaliang baru jisu namar baula thaj baula hikai ki pat ba baro shisngi udon kamban yo shong thaj bat ula dem ha kata kaliang bat ula yo thia barin kata kini ki senran kile kumno kisenran kila kiu ha kata kaliang bat kila penyat ya kata kaliang kila nyak ya kata kaliang
Bat kat ba kidang yat kensan ke Bible ke tu bakawan ke eryong nganget begini ki senran ki jong Jesu kira ki ba jumelian ba ban em hapo duriau ban em halor jong ki liang kila ban sotu kila ban tip ya ker komlong ka sun beneng hatu kan wan ne em ke eryong hatu kan jan em ke eryong hangni nganget kam simdon ka sain kanu ka ban pin iya ki bakan wan ke eryong bat ke Bible hangni ke tu ba kila kiu haling bat kila let dah kata liang syata syiriang bar hading kata ka Bible hangni ke tu akad khot ka balai pinyo ko ong tila ki ke eryong ka bakrau bat ke jingat pelong kila palo syakaliang katban sa pendap yaka singat ka Bible hangni ke tu nganget ba kensan kawan kata ke eryong bar kata ke eryong kala penki palo ya kata ka liang kat adu ba kata ka liang kala ki hadirin kata kini ki ki bala at pelung ki bala ki palo hantah duriau kila kiu syakaliang kat saban on tap do ia kata ka liang da kita ki badadin kata ke ka baja wala kam shimla tho hangni henre ngangai ki babun hi na ki senran ki jong Jesus Christ ki dei ki ba start bar ki ba tibet bha haka kam king liang lani haka kam nya liang ki dei ki ba start bha bat haba ja kata ke eryong haba wan kata ke eryong ke ka baja nganget kini ki senran ki jong Jesus Christ kila ya persang ban penjajai kata ka liang ban penyat bet ya kata ka liang Henry namar ba jor palat kata ke eryong namar ba jor palat kata ka jing at pelung bat ka jing ki palo ha kata ka duriau ki senran kim don lat shu kim don but shu kim la shu kata ka jing start ka jongki kajing tip ka jongki kajing tibet ka jongki kalong le no ai ha kata ka por kimla satia ban pen jai kimla satia kila wat kila thau de kila ki but baro kimla barka Bible hang ni ke yatu bah ka ba khadu ki senran ki jong Jesus Christ kalenti kabala ban lat yaki na kata ka eryong lani na kata ka jing at pelung kadai stang bikin pai syau Jesus Christ kadai stang bikin pai syau tu kenrat ujongki ubatia antaya kendong barka Bible ki yatu bakini ki senran kila pai syau Jesus Christ om tang baki pai kila lek hajan jong Jesus Christ om tang baki lek hajan jong ka Bible ki yatu bakila kersiu yau ki ong ko kenrat hatu mem senyo yangi ngin sayap pipuli hagatu ka dukhat ka balai pupra ti kadkhot ka balai pupra ko ong kumni uti uladon hakat dong kalieng ba uyotia haki singkli kiti kila kersiu yau bat kila ong hau ko kenrat mem senyo satya bangin sayap ki senran ki jong Jesu kila persang deka but ka jongki ka jing start ka jongki kimla ban le ai kimla ban thau pertai ka ba khadu kalong ki ha ban pai shau ni Jesu ki ha ban pai shau ni kenrat u jongki ki ha ban pai shau bat ha preng jong ka ni ka jing ki phalo ha ka ni ka pertai ka ba menta ka dai ba pin pai shau ni Jesu Hapreng ke jing septieng pai shau trai Jesus Christ hapreng ke jing septieng bat kumta kini ki senran ki jong Jesus kilalik ban kersiu ko kenrat hatu mem set nyo yangi isnei se kenrat ngin sayap te dei tang me ubala ban pelat yangi bat ka Bible ki tu habau Jesus la ki na kata ka bayot ya uklam ong ye ki senran kaban ningkong usneng ya kata kale ka Bible kong haba ula kiti ula sneng ya kale bat ula ong haka duriau long jai wat kishu kumta kata kale kala jem jai bat kala long jai u Jesu marsen kiena tanabatia usneng ya kata kale bat hukum ni kita ka duriau ka ba ki palo ka ba pen siap ting kita ki senran ki jongu bat kumta kata ke eryong kalong jai bat kita ka jingki palo aka ka jing at pelung kata baro kalong jai ka jalut kensan sisen sneng uni kenrat jongki sisen sneng uni Jesu
Ubadon ka bor haka ktien ke jongu. Wat ki eryong ki kongu. Wat ki duriau ki haban kongu. Utau ri utrai jonga bat jongpi. Ngakot ye pi ya preng kini kijing ki palo jong ka pertai. Kijing ki palo hakini ki sngi ki ba menta. Kadai ngi bingin pai show Jesu. Hoi nganget kadon kijing septi. Kadon kijing septi. Henry ha preng jong kijing septi. Kadai ngi bingin pai show ni utrai Jesu Christ. Ubadai tang mo uhi ubala ban sneng yakini ka bor jingdom bor baman baro. Bahkan ngap jarno. Bahkan sangeno, bahkan do kan damno, lada mangaban mapi, ni kloy ban pai, show you Jesus, hallelujah. Ni kloy ban pai, show you Jesus. Hagar khot kabas saupo, ni lek ban puli, hagar khot kabas saupo, kay kabau Jesus kure suang. Ulo ong ti haki, balay pilong kiba septieng kata-kata, kumno ba pimpat don ka jingat. Artili ki jingkili ki bau Jesus Christ ukili ki senran ngalaong ye pi menne bau Jesus udon tangbat ki senran hang ta poli ki pajba kimdon kabamut kani ka ktien ka jongblai ka krenshai kedar omdon jingka shu u Jesus ukren tek ye ki senran uklem kren ye ki pajba ki don shatai shiliang jong ka duriau Uklem keren yaki pajba, ukren yaki senran. Ujisu uang haki hangnu uang haki senran. Kibadon hasenda jongu, kibadon ringkat batu. Ngakwa benong yapi. Baki senran kidai kita ki syakri ki jong trai. Haki ni ki ya kiba mentah. Ki senran kini kita ki syakri ki jong trai ki baju ya sami ka ktien ka jong blai na ka por syakapor ki senran kini kita ki syakri ki jong trai ki bela khot ki bela sle ki bela jit ki jong trai banlong ka jingkirku syaki banget ki senran kini kita ki ba ai ka ktien ka jong blai syaki banget haka kentien ka ba syai kidar ngan ong yapi ki senran kiri kita ki baju besar ya ka ktien ka jong blai syaki banget. Kiri kita ki baju besar ya ka ktien ka jong blai syau pai lang. Kampir nakadu ka balang. Kampir kalak bendai ka balang ka behe, kalak bendai ka balang ka beret. Henry hapreng jong kita ki balang ki don ki nong syarai, ki don ki senran ki jong Jesu. Ki don ki senran ki jong Jesu. Bat kani ka ktien ka jong blai kabau Jesus Christ ukuran lada kadni ka ktien ka jongblai kabau Jesus Christ ukuran kadai thik tangi kitu ki senran kiba menshwa kitu ki apostol kiba menshwa kabumut kani ka ktien jongblai kaladam kanum don shu aduk mentamenne mangabat mapingi puli ya kani ka mangabat mapingi puli mangi ki syakri ki jongblai mangi ki nong syarai kiba puli kani ka ktien jongblai kam keren syu itu ki senran kiba arhajar snem mensua ka keren yangi kiba menta u Jesu te uang haki balai pilong kiba septien kata ku ki senran ki jong Jesu balai pilong kiba septien kata hot ngamla banlan kadon ka jing septien haus nem arhajar arpau ngaru kadon ka jing septi marsnuan kani ka jing sniu marsnuan kani ka jing pang kabala penbena kabam tip kabadai ni kabam dai kawan ka jing septi hababun ki pajba kawan ka jing septi habaro ki syakri ki jongblai kawan ka jing septi nganget kadon ka jing septi wat haki syakri ki jongblai kadon ka jing septi ringa aingo yo blai baki senran hakatu kapor kabam mensua kini ki senran ki badon ha jenda jong Jesu ha preng ka jing septieng ki klem le klumar ha preng ka jing septieng ki klem jom seta seduriau le si ki onga ngadi butriem ban jingi ngala ban yele ki klem le klumar kumta Henry ha preng jo ka jing septieng ki pha show Jesu ki wat ya ka khmat ka jong Jesu ki lek shajan jong Jesu
ngaru ngawan kawan ka jing siap tieng handai nga aingu yo blai ba musim jong blai wang pai show jisu musim jong blai wang khot ker pa eka kerteng ka jong trai bat nga duai show blai bat nga aingu yo blai ba ka jing siap tieng ka kenria jisu wang hagere khot ka ba sau phau ulo ong ti haki balai pilong ki ba siap tieng kata kata ku kinong sharai lani ku ki senran balai pilong ki ba siap tieng hadu kata kata kat hadu ban pediang ya ki jong ka pertai henry ngi klet no ban pa show blai ha preng jong ka de ka jing siap tieng ublai ukwa enga ba dia pi ha preng ka jing siap tieng ngiri ban pa show blai ha preng ka jing siap tieng ngiri ban pai show ni ukenrat jongi ubala ban sneng no yakini ka jing siap tieng bakan pet krat no ubala ban pensang nge no yakini ka jingdom ka bor jingdom baro Jesus Christ uang balai ba pi siap tieng hadu kata kata balai pilong ki ba siap tieng kata kata om tan kata sakawai ke jingkli ke bau Jesus Christ sukuli ka khot ke ba sau bau hi kumnu ba pimpat don ka jingat kumnu ba pimpat don ye ka jingat Jesus Christ sukuli kini ki senran ha ka tu ka por lesi ulong pila don bat nga kat ni sngi pila don bat nga kat ni tayong pila don bat nga kat ni benai pila don bat nga kat ni snem hangnu kata ka jingat ka jongpi bat nga kuaru ban kili mangi ki syakri ki jong utrai mapi ki syakri ki jong utrai pila syakri utrai kat nu snem pila don bat utrai jisu kat nu snem kanus nem pila yat ba utrai handrai hangnu kata ka jinget ka jongpi ong utrai hangnu kata ka jinget ka jongpi hatu phimngat bau jisu ula ban pensange ya kini ka jing sniu hatu phimngat bau jisu ula ban penduk pendam ya kini ki ai boro kini ki jing at pelong kini ki jing ki palo ha kini ka pertai ka bamenta hatu phimngat nganganget nga syakri uni ublai ubaem ubadon bot uni ula ban pensenge jisu wang hangnu kata ka jinget ka jongpi hoi ngamna ban len ngilong tang ki brio ki senran ki jong jisu Christ ki don ha senda jong jisu ki yo i ka kamba ki ba ule ki yo i ya ki boro ki ba jisu Christ ule ki yo i lot ki don ha senda jong jisu henry kata ka jinget ka berana po jongki katlot kata ka jinget ka berana po jongki ka duna ban nganget ngamla ban len ngaru ku mubriu ngatlot ka jinget ngaru ku briu ngam kran ka jinget henry hapreng jong ka ni ka jing siap tieng ngakloi ban pa show blai hapreng jong ka jing siap tieng kadai yaki ban pai show blai uji suang kumlo ba pimpat don ka jingat ngapen ken mau biang sai sian uji su kuren yaki senran ki ba don hakin ki ya ki ba menta hakin ki sngi ki ba menta ukuran balai ba pimpat don kata ka jingat what I ba kata ka jing plot ka jingat ka jongpi what I ba kata ka jing plot ka jingat jong kita ki senran ki ba menta namar ba ka jing septi kin paino shaki ki jong ka pertai kin pediang no shaki ki jong ka pertai ki bamla ban ai ka jingada shispa na ka shispa person kemla hagno kata ka jingat ka jongpi utrai Jesus Kristus kwa yang abadia pi kum kita ki senran ki syakri ki jong blai kinong syarai ki badana ki barang ki baper pai show blai hapreng ka jing syapti hapreng kum kini ki pot pai show blai dak tiun jong blai ka khot yangi bangin pai show blai ban nga kwaru ban pai hagani ka por ka bamenta syakawai pat ka benta haga kitab ka baar Jogi Chronicle kalanong ka ba arpaw
Kadang ka banan kong ter ngan numpuli ngan sulet ben ya thu bar kini ka bentang ni ka ya thu syapang jong ujeo syapat uni ujeo syapat uri usim ubas sinshar ya ka juda uni ujeo syapat uri usim ubas sinshar ya ki pailang ke bedon hakata ka por uri unong sinshar harin ka Bible hang ni ka ya thu Kidon kita kibriu, kibuan mania tu yau Jehoshaphat, kiong kusim Jehoshaphat, kidon kilai kinhuan ki judgment riu, kibala pelan, kibala ya sela banwan hiar thama yami, ka Bible ni kia tu kong ba kinong muap, bar ki kuanu aman, bar kita kinong aman kibaran halum se, kita kilaya pelan bar kilaya sela banwan hiar thama yami. Baru Jehoshaphat abau yo sngau ye kata kumunong sinshar kumunong mikmat hakmat jong kita ki pailang ki ba u sinshar u Jehoshaphat ka Bible hang ni ki tu bau Jehoshaphat ula septi bakum ubriu udani ka jing septi habadon kita ki kinhon ki ba tumu banwan her thama yau kadon kita ka jingma ka ba up yau kadon kita ka jingma om tang ba ka up yau henry ka abru ya ki judgment riu ki jongu kadon ka jingma ka ba sautonat ang ni u Jehoshaphat mars yo sngo ya kata ka kubor uri unong sinshar mars yo sngo ya ka kubor u klemlek ban mare shaki mentri lani shaki rongba sipai ban lek ban ong tu pen kre ya ka thma pen kre ya ki atiar thma pen khlain bha ya lari namar ba ka don ka thma ka ba ap yangi pen kre ya ka thma bat nalor kata u Jehoshaphat u klemlek ban mare shaki paralok ki para jor ki jongu shaki sim ki ba marjan ki jongu ki ba u julek ban yarap ya kita ki sim u klemlek ban mare shaki kita ki sim ban pan jiarap ban ong wan yarap yanga namar be ki don kini ki kinhon ki ba tumu ban wan yar thma yanga wan yarap yanga u Jehoshaphat uklemlek shata uklemlek wat jingarap na kibriu uklemlek wat jingarap na kanu ka kinhon lani na kinu ki sim uklemlek ban wat jingarap na kita ki jing start jong ka pertai ngani tu yapi ki sipai Israel kini ki ba start ha ka kam yele thma ngira yo i kini ki khendiat singi bakumno kini kinong shun jong ki Israel kila siat na kita ki namding bat ngi yo i baita ki namding ki babun kim shimla hapo Israel kim shimla hap hakendo henry kila subataino hantai hapo sun kata kali ke jing start jong ki sipai Israel ublay ula ai ke jing start ka ba kerpang ye kini ki sipai Israel ula ai ye kata ka bor ka ba kerpang ha kini ki sipai Israel naru ka por ka jong Jehoshaphat naru ki por ki ba menshua ublay uda ai kerpang hakin ki sipai Israel ki doni kata ka jingklan ki doni kata ka jingstart ban yele ikinong shun u Jehoshaphat u tipte ba ki sipai ki jong ki doni ka jingstart ki tip kumno ban yele ikinong shun henday ka ba sotanat hangni ba u Jehoshaphat kum unong sinshar u klemlek ban pai shakita ki ai baro ba ka Bible hangni ki yathu Hagar kot kabalai kong kumni bat u Jehoshaphat ula septi hadian ba ula septi uni u Jehoshaphat ka Bible kong bat ula IT yaladi banwa ya utrai pet u Jehoshaphat hadian ba ula yo snow ya kita ki jing sawa hadian ba ula yo snow ya kita ki jing pin septi u klemlek ban mare shanu ka ba snow tanat kalong ba uni unong sinshar ulek banwa ya ka khamat ka jong utrai u Jehoshaphat ula septiang bat ula IT ban wat ya ula IT no yeladi ban wat ya utrai u Jehoshaphat hapdeng ka jing septiang hapdeng jong kata ka jing kubur ka ba yo snow ka ba pen septiang ya u bat ya ki patlang kin jong u Jehoshaphat u IT yeladi ban wat ya utrai hakari ka jong ngi don kam shisha ya kinong sinshar ki ba septiang ya ublai Hakari ka jonging i John kam ya kinong sinshar ki ba septieng ya ublay ki ba wat ya ka khamat ka jong ublay om ya ki ki jong ka perthai kanum la ban yarap
kanang yai pen sir bar kanang yai pen septi Henry lara ki nong sinshar hakari ke jongi ki wat eka khmat ke jong blai kandon ke jingera ke jong blai kandon ke jingker khu ke jong blai kandon ke jingera ke ba kerpang ke jong blai baharin kata ke ai ke ba Jehoshaphat ule hadirin bula septi ula IT yele ban wat eka khmat ke jong blai ngasotenat palat bau ni nong sinshar hapdeng ke jing septi wat ya utrai kadairu ya kinong sinshar hagini ki sngi ki ba menta ha preng jo ka jing septieng ngi dei ban wat ya utrai ha preng ka jing septieng ki dei ban wat ya ka khmat ke jong utrai namar ka jingerap kawan nau ka Bible kong ngan kmiet yala ki khmat sakilum nangnu ke jingerap jonga kanwan ka jingerap jonga kawan na utrai ubra thau ya ka bneng ba ya ka kendo ha ka jirai sam ka ba shispa arpuai ka krensha ya ka ta ka jingerap jonga kawan na utrai ka de yangi bangin wat ya ka khmat jong utrai ha preng jong ka ni ka jing septi baradin ka ta ka ba sultanat bha uni Jehoshaphat unong sinshar wat ya ka khmat ka jong utrai da ka ba ulet ban duai ha khmat jong utrai ulum lang ye ki pat lang baro hanta po Juda pada Jerusalem ha Israel ulum ye ki pat lang baro wang yang ile ban wat ya ka khmat ka jong utrai da ka ba duai ba da ka ba sha jingit yang ile ban wat ya ka khmat ka jong utrai ha preng ka ni ka jing septi ulum ye ki pat lang ulum ki pat ba yang ile berwa de khmat ka jong trai balada pi puli tertedang tu ngan pin puli khendiat ka khat ka ba henriu ko ong kumni ka ba snautanat ba ka jingduai ka jong Jehoshaphat ko ong kumni bat ula ong atrai ublei ki kpa jongi me memlong ublei habneng bat me memlong unong senshar halor ki hima ki judgment riu baro singap atrai ublei jongi me memlong ublei habneng bat unong sinshar halor ki hima bar ki judgment riu baro ngira kuat dik bahkan mi kum kata kasur na ka shintur jong ki nong sinshar ki jongi bau blei un so skun na bneng unwan ban yarap yangi unwan ban yarap ya ka ri ke jongi hallelujah hallelujah nang tau Jehoshaphat uang bat ha ka kti jongi kalong ka bor bat ka jingla kumta ba omdan bala ban yeng persya yami ngap haka kti ka jong blai kadon ka bor bar ka jingla kumta ba omdan kanu ka bala ban yeng yele persya bat ublai omdan jingpang omdan kani ka jing septi ka bala ban yeng yele persya ya ublai o ka ba sotenat uni unong sinshar uni unong yalam wa ega khmat ka jong blai bananta susu yang ini ban puli biang kan khot ka ba khendai Jehoshaphat uong kumno lada ka bas niu ka wanangi ka wajlam ka jingbishar lani ka khlam lani ka namsniu ngin yeng hakmat kani ka yeng hakmat jomi namar ka kerteng jomi ka long hakani ka yeng bat ngin perta hami haka jing jinjar jongi temen sngau batmen penem sngap Jehoshaphat uang lada ka bas niu ka wanangi ka wajlam ka jing bishar lani ka khlam lani ka namsniu ngin yeng hakmat kini ka yem o ka bas ngotanat shisha uni Jehoshaphat unong yalam unong sinshar uba septieng blai uba reu blai uklat chuai ki aka baro ki atiar jong ka pertai uwat chuai ka khmat ka jong blai hallelujah uwat chuai ka khmat ka jong blai hallelujah hangniu Jehoshaphat uang lara ka jing sniu lara ka ba sniu kawan hangi bat ka white lam nakwa banong shapi ki priu ki ong kani ka khlam ngangong em kani kam dei ka khlam kani kam dei ka khlam lara ka dei ka khlam nginum la ban yere kani kam dei ka khlam Jehoshaphat uang lara ka ba sniu kawan hangi kani ka jing sniu kabawan hakani ka ri haka pertai satlak hi borok kawai kani ka jing sniu nakwa bin pai ban nga seka city ka jong pol sekinong Ephesus hagal nong ka san
กันคอดกับบักคัดสันอย่างนี้เป็นพายบัดงาแกอีกบักเทียนจงเบลกันเดินบ้องหากแกชิทีก็จงโพลชากินองเอเพซัสหากแกละน้องกับบักสันหากแกคอดกับบักคัดสันกักเทียนจงเบลของทุกมีบาทีคุมโนพิยาคุมกิบมสตาร์เฮนรี่คุมกิบสตาร์ได้กับบักซิลสปาเอกโปนาบากินิกิสงีกิลองกิบสนิวสงับนาบากินิกิสงีกิลองกิบสนิวงานได้บันเป็นปุลีฮันนี่บางการคำสแคมกัชิติก็จงโพลสกีเอฟซัสกระนองกับสันกันขัดกับขัดสันกองกุมนี้ตุกมีบาตีกุมโนพิยากูกินองชารายเลนิกิสันรานกิจงยิสุกูกินองยาลัมกินองสินชาร์ตุกมีบาตีกุมโนพิยาคุมกิบมสตาร์เฮนรี่คุมกิบสตาร์ได้กับซิลสปะยากระโปดนาบากินีกิสงีกิลองกิบสนิวนาบากินีกิสงีกิลองกิบสนิวองกักเทียนกับจงเบลสงับคำใดกับคลำกินีกิเดกิสงีกิบสนิวกินีกิเดกิสงีกิบสนิวนักว่าบันเป็นชิชาชิชุนักกักเทียนจงเบลพิพายบันงากับหากชิติกับบันกองโยอานิสกาชิติกับบันกองโยอานิสกับละน้องกับบัสซันกับคอดกับขัดขันได้งานเล็กบันเป็นติกนายพีงานพรีกับคอดกับขัดพราบัดขัดขันได้ก็องคุมนี้งีเทปบาเวยบารอยาอุบลาคานาอุเบลเลปอบชูเฮนรี่อุตาอุบลาคานาอุเบลอูริโนยาลาดีที่อุตาอุบสนิวขตายาอูฮาเลลูยากับคอดกับขัดขันได้ก็องคุมนี้งีเทปบางงีลองนาอุเบลบัดบักตากับประเทศบารอกเวกับเทียขบฮัปโปอุตาอุบสนิวมางีลองนาอุเบลงีทิบเอกตากับไบเบิลกองเฮนรี่กับประเทศบารอกเวกับเทียขบฮัปโปอุตาอุบสนิวเวอุตาอุบสนิวอุเดอุสอยตานอุบกวะบันเป็นสนิวกับเดินกเวกับไบเบิลกับ translation กับไบเบิลก็องคุมนี้งานท้องานพุลิสปีก็องคุมนี้งีเทปบางงีลองกิจงอุเบลวัดลากับประเทศบารอกเวกับดอนฮัปโปกับจิงสินชาร์จงอุบสนิวกับประเทศบารอกเวฮักินิกิสกีกิบสนิวกับดอนฮัปโปกับจิงสินชาร์จงอุบสนิวกับได้งีบางงีขี้จอยนักกับยอดเทียขมีบาคุมนงยียาคุมกิบมสตาร์เฮนรี่คุมกิบสตาร์นาบากินีกิสงีกิลองกิสงีกิบสนิวฮาเลลูยาเวอุตาอุบสนิวเรียวสวยตาคุมบ่าวยิสุคริสต์อุดรยาลากิจงกิสันรานกิบันลองมากิน้องเป็นพรียงยากะกอสเปลกะจงอูคุมบ่าวยิสุคริสต์อุดรยากิชักรีกิจงเบลกิสันรานกิบาเมนตากิบาลองกิน้องชารายกิบาลองkitaน้องเป็นพรียงยากะกอสเปลกะจงอุตรายงานนี้ทุยพีบ่าวสวยตานรูอุดรยาลากิจงกิสันรานกิบันเป็นพรียงยากะนี่กะจิงสนิวกะบ่าวอุกวากับประเทศกายอที่ขอบฮัปโปจงเต้าบสนิวองกักเทียนกับจงเบลย์ให้กับชิติกับเป็นกองยอเดสกับละน้องกับสันกับคอดกับขัดขันได้กับประเทศบารอกเวกายอที่ฮัปโปจงเต้าบเป็นสนิวอุสอยตานหาดูคำใดอย่างนี้บางยินขี้จอยหาดูคำใดอย่างนี้บางยินยังจอยบันขี้จอยบันวาดเอกขมัดกับจงอุตรายฮาเลลูยากับใดอย่างนี้บางยินวาดเอกขมัดกับจงอุตรายฮับเร่งคุมกันนี่กับปอร์กับเรื่องนี้เป็นยินวาดเอกจิงรับนาอุตรายองค์กันมาให้กันดูกันไว้ในกิตาบจงอิสยากับบ้องงั้นชิมขันยัดitu ikan tiarบ้องbagai skorกับจงอุตรายกำลงกับบักยากัดกับบ้าอุนุมละบันสงบกับสกอร์กับจงอุตรายกำลงกับบักยากัดบ้าอุนุมละบันสงบกิสันรานกิเล็กเอายิสุคริสหากปวดกับอุยอดยาใจหันตาฮัลีมกิเกอร์เซียวยายิสุกิองโคเคนราดเมมสุดโยยังงี้เงินสายบกับสกอร์กับจงยิสุคริสกำได้กับบักยากัดอดูบอุนุมละชุบันยอสโง่ยากระตากจิงขอดกระปาดกับจงกิสันราน
ka skor ka jong try jisu kam dei ka bakhia kat adu bonum la shu ban yo snow ya ka jing khot kar pat ka jonga bar ka jong phi kinong sharai ka skor ka jong try kam dei ka bakhia kat adu ba kanum la shu ban yo snow ya ka jing khot kar pat ka jong kinong senchar utrai yo snow hani ka ba don kam yangi kalong ya hapleng jong kani ka jing shep tieng ngin pa sha utrai ngin khot ye ka kerteng jong utrai ngin wat ye ka khmat ka jong utrai kumbau Jehoshaphat ulum mi ki pailang ban wat ye ka khmat ka jong utrai namar bo tep na ka jirap ka wan tang na utrai hallelujah ba ka tien ka jong blai ka khot ya kinong sharai ki bare ki senran ki jong Jesus Christ bat kinong sinshar ki bare kinong yalam da ka ba burom na iet ye pi da ka jing iet ka jong utrai ka tien ke jong blai kam sim pha ban pinrem yanu ka tien jong blai kong bau blai ula pha ya lau kuon sela ka per thai om ban pinrem ye ka per thai henrei ban pen san ban pen em ye ka tau kata de ka tien ke jong blai các tiên trong lễ con bao lễ phải các tiên ban pen khia om ban pen sitom om ban pen khuslai om ban pen rem om ban pen babi hani các tiên cái trong lễ các pha ban pen khia piang ini các tiên cái trong lễ bat chung ini ban wat lang ya các khmat cái trong lễ hagani các puar các bamanta nga aingu yo lễ lembak ini các kubuat các bangi yo ban sam shapi kublai shubun các jing yasha các trong pi bat kublai shubun ka jing ai ka jong phi ka por bat tu ngi ben doi lang ka ni ka por ka ba manta ren ka ba ka ni ka chien ka jong blai ka ba khot ya nga ba ya phi kinong sharai bat kinong yalam kinong sinsha ban wa ya ka khmat ka jong blai tu ngi ben doi lang ka ni ka por ka ba manta a troy bo blai ben bor halor baro ngadap da ke ji snongu ka ba kraw ya me ko pa ha ke ni ka por ka ba manta ba mela ai ko troy ya ke ni ka sni ka ba manta ko pa ka ba ngi yo o troy ben yeng ko troy ha ke ni ka jaka ban ya sam ablai ben bor ka tien ka ba em ba ka ba don bor ka jome ka tien ka ba pen khia ka jome ablai jonga troy nga ai ka burom ba ka jingero baro shame ko pa melong tam me troy bari hok bari oi ka burom ba ka jingero ko pa blai jonga troy nga duai go pa men ker khu ko troy lemba ke ni ka tien ka ba em ka jome ko pa ka ba mela pha lemba ni shakri uber red u jome ko pa ban pen snow ko troy shaki senran ki jome ban pen snow ko troy shaki nong yalam ki nong senshar ki ba iet ki jome ko pa blai jonga troy nga duai ban nga kerpat ya me ablai ben bor men ker khu no ko troy ye ki ba ngap ban ki ba shashkor ye ke ni ka tien ka jome ablai ba ke ni ka tien ko troy kan yo long do long snam haki ko pa blai jonga bakala dei ka por ba preng jo ka jing shep tieng ban wat no ye ka khmat ka jome ha preng jo ka jing shep tieng ba nginum kner kumar nginum kta kumar nginum kendrop kumar ye ki ek baro ablai henrei ha preng jo ka jing shep tieng ngin pai shame ngin wat ye ka khmat ka jome ko pa troinga aingo eme ablai long bala kirku ye ka kerteng ka ba khoi ka jome ko pa kirku me ko troy yo palang u jome kirku ko troy ye kinong sharai ki senran ki jome kirku troy ye kinong yalam kinong sinshan ki jome ko pa hagene ga ri ka jogi ko pa blai jonga nga duai ban nga pan ye kini baro ha ka kerteng ka baron bor ka jong Jesus Christ u bo troy nong penem jongi amen but amen ku blai shibun but u blai un kirku ya pi ya ro u troy amen.